Ka District Association jong ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides West Giant Hills kalapenlong ka jinga kendu lang ha ka sitarik nailar ka badai ka sngi kerpang jong ka World Scouts Organization ka batip kum ka World Scouts Scarf Day ka balapenlong halor ka phang Our World, Our Future and Gender Equality. Ya ka jinga kendu lang lapenlong ha district headquarter ha ka jinga shim bentalang ki Scouts Master, Guides Captain, Rover Rangers bat ki Scouts Guides. Kathong jong ka World Scouts Scarf Day kalong ban kenmau burom ya u Lord Baden Powell ya ka way na ki camping jong ki khana scout kabalong ha usnam ka khandai spa hinyo ha Brown Sea Island badia kania ka World Scouts Scarf Day lasdang ya ka jingle burom nadu usnam arhajar hinyo badairu usnam banle burom ya ka jingdap hispa asnam ka jingsedang u Lord Baden Powell ya ka Scouts Movement. Uohiwat lalu District Commissioner Scouts West Giant Hills ha ka jingkeren ulaong kalong kasngi sa kan mau ya ka jinglong koridor jong ka scarf ha uway pa uway bat ka way pa ka way ki dekhot jong ka Scouts Guides Movement namar lingba ka scarf la banle shibun ki kam ha ka ban yarap ya ki jaj ben rio ula kentu ken pham ya baro ki dekhot ka movement banya lang khnang banla ban wanra ya ka bha ka miat ka snong ka thau ka imlang sa lang bat ka district ka jilla baro ka way shwa kania upet dhar joint secretary MBSG West Giant Hills ula ai ki kentien mat phang katba utrebor talang assistant district organizer scouts ula ai ki kentien khublei new scarf to kampa ki unit yung P to identify your pensekiat and your penyu to unit yung P to it depends on the how color and ka design yung scarf wadeni andre ni kasi wan deni kat yu kwa imensi ni kete to scarf kajing kam ni kasi to open kamo wa new scarf manu kam ba yakin member as a scout or as a guide. Wato mong mohol ang wow new scarf yung nga daw jekliao. Hindi la jekliao la hoyi. Awa kata ke jingmut ko ba ke yung pi, wo yarot pi yung parlok yung pi. Ha kawan ke jingjawa accident suppose mo. Accident mensu. Ka pi to ki hajan ma ko yarap. Man yarap pi. Ki katiar ko hakti yung pi as a member of uniform. Lani uniform le pan pio ska new ska to pan pio kam ka bandit nakate ka daw on ki world ska ko pan pio kawan ka por ko kate ka jing ko pan burami ikan ni kasni new ska le pan kambo ko yakitu ki por ki wadang man ki member active member yung ki scouts and guides adin human active member andai daman piki member andai kam kunmu kisisi no daman piki member yung ki scouts nani ki guide cirta daman kanito pan kamu ko pan burami waro si teluk ke partai pan buram ki nagbanta kani kesngi ko kro yung partai waro wi andai ihini ongi a unit agte ko kon ko onje let's celebrate Gol pandai scarf yung parlok yung ki kiwa jukman scarf hindi ka scarf pandai ki M1 ki wi kalian ya ki scarf yung ki wi parlok hakate ke jingi cham lang yung ki kas team yung ka to our world our future the environment and the gender equality kateto katin kaparthai ko chongi to kalaway gyom ki im kamariang ko em sudong i to heju le em ke jingiran kati gender equality ikan thai rangkat kichanrang wirangkat ki kun thai kateto the spirit of scouting new scarf le secure no penyu no lord what money ki scout the guides ki member yung organization yung World Scouts and Guides ka WAX wasam sa kiki to iemi sibanta sudong kalay ka partai